MP ka Shillong, kata u Dr. Ricky A.J. Syngkon, u la kyrpad jur ïa u Myntri kam poh ïing ka ri, kata u Amit Shah, ba un pyntreikam lang noh ïa ka Inner Line Permit lane ka ILP ha Meghalaya. Haba pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa ka rukom long ka jaka kaba buh ha ka jingma, ka jingshah klun jaka bad ka jingïoh rung kyrthep ki mynder. Ha ka shithi ba la phah kata mynhynnin ka sngi, u Dr. Syngkon u la ban jur ba ka jingpyntreikam ïa ka ILP kaba hap lang ïa ka Meghalaya bad kiwei pat ki jylla ha ka thaiñ shatei lam mihngi, bad ban ïada ïa ka jingmyntoi ki jaitbynriew trai muluk. Ka ILP kam beh ïa kino kino ki nongshong shnong ka ri India ban kohnguh ïa ka aiñ. Hynrei ka pynlong kongsan ïa kito kiba wan rung sha ka jylla na shabar ba kin pynrung kyrteng ïa lade bad ban pyntip ïa ka jingthmu bad buh ka por ba kin sah. Ha kane ka shithi la thoh ha ka ktien nongwei. Te mynta ngan pynkylla ïa ka Khasi. Sngewbha ban share, like bad subscribe ïa kane ka channel kito kiba dang wan thymmai. Khublei shibun. Ka subject jong kane ka shithi ka kdew ïa ka jingkyrpad ban pynkloi ïa ka Inner Line Permit lane ka ILP, ka rukom synshar ha ka jylla Meghalaya. Nga thoh sha phi ha ka kyrdan jong nga kum u dkhot jong ka Parliament na Shillong bad kum u nongmihkhmat jong ki paidbah ka Meghalaya ban kyntu da ka jingburom ïa ka sorkar pdeng ban pyrkhat ban pynkloi ïa ka rukom ai Inner Line Permit sha ka jylla jong ka Meghalaya hapoh ka Bengal Eastern Frontier Regulation 1873. Ka ïing dorbar thoh aiñ jong ka Meghalaya ha ka jingïalang kaba kyrpang kaba shisngi ka dorbar ha ka 19 tarik u Naiwieng 2019, da kawei ka sur la pdiang ïa ka rai kaba kyrpad ïa ka sorkar India ban kynthup ïa ka jylla Meghalaya hapoh ka jingpeit jong ka Inner Line Permit lane ka ILP. La pdiang ïa kane ka jingsngewthuh jingmut kaba baroh ki seng bhalang kynthup ïa ki dkhot na ka kynhun synshar bad kumjuh ruh ka liang pyrshah, kaba la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jylliew bad kaba la slem bha ha kylleng ka imlang ka sahlang jong ngi shaphang ka jingduna ha ka jingbun briew, ka jingpynkylla jaka bad ka jingwan tuid khlem aiñ jong ki mynder. Ki daw balei ba ka ILP ka long ba donkam bad kaba biang bha na ka bynta ka jylla Meghalaya. Kaba nyngkong, ka jingpynïadei bad ka skim riti synshar na ka bynta ki jaka ka riti synshar lyngba ka khyrnit kaba hynriew, ka ithuh ïa ka jinglong kyrpang jong ki jaka lum ba la bun ki riewlum jong ka thaiñ shatei lam mihngi bad la ai ïa ki Autonomous District Council ha Assam, Meghalaya, Tripura bad Mizoram, bad ban ïada ïa ki riti synshar jong ki riewlum bad ki riti ki dustur. Ka ILP kumba la pyntreikam ha Arunachal Pradesh, Nagaland, Mizoram bad Manipur, ka don hajuh ka jingthmu ba kongsan ban khanglad ïa ka jingshong shnong khlem aiñ jong ki briew ki bym dei ki trai ri trai muluk. Kaba ar, ka jingïada ïa ka jingbun briew, ka khyndew ka shyiap bad ka korshor jong ki trai ri trai muluk. Katto katne ki jingpule jong ki riewstad bad ki sorkar ki la thoh ïa ka jingeh kiba ka jaitbynriew Khasi, Garo bad Jaiñtia ki ïakynduh namar ka jingwan buhai shnong slem sha ki jaka sor bad ki jaka ba marjan sor, khamtam ha sor bad sawdong jong ka sor Shillong. Katba ki kyndon jong ka khyrnit kaba hynriew ki khanglad ïa ka jingpynkylla jaka ha ki jaka ba la pyntip ki bynta kiba kongsan, kata ka jaka jong ka European Ward bad ka Cantonment Area jong ka nangbah ki nang sah shabar jong ka jingïada ba pura jong ka khyrnit. Kaba lai, ka jingpynkhlaiñ ïa ka jingpynïaid ïa ki khappud bad ka jingphara hapoh ka jylla Meghalaya bad u pud u sam ka Bangladesh bad kumjuh ruh u pud u sam bad ka jylla Assam. Mynta ka la ïaid da ki phew snem ba ka jingwan buhai shnong be-aiñ ha ka jylla Meghalaya bad mynta dang pynlong ïa ka jingpynkhreh briew ha ki katto katne ki thaiñ khappud. Ha kane ka jinglong jingman ka sorkar jylla jong ngi bad ki tnat pahara ki la pynpaw bunsien ïa ka jingma jong ka jingtuid bad ka jingwan buhai shnong ba arsien sha Meghalaya. Ka jingkynthoh ïa ka mon jong ka synshar paidbah bad ka jingpynneh ïa ka jingngeit ha ki tnat treikam, ka jingngeit paidbah ha ki tnat treikam jong ka synshar paidbah ka neh haba ïa ki rai ba la pyrkhat jong ki kynhun ba la jied la pyntreikam bad la jubab ha ka por kaba biang. Kaba san, ka jingpynthikna ba ka ILP ka kyrshan ym ka khanglad ïa ka roi ka par bad ka kam jngohkai pyrthei la pynpaw katto katne ki jingsngewkhia ha ka ri baroh kawei ba ka ILP ka lah ban khanglad ïa ka kam jngohkai pyrthei bad ka jingroi ka ïoh ka kot. Ïa kane ka shithi la soi da i MP jong ngi kata i Dr. Ricky A J Syngkon, i member jong ka Parliament Lok Sabha, Shillong Parliamentary Constituency, Meghalaya.